khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Meghalaya Residents Safety and Security Act kaba la pass naduh ka sorkar barim ha kaba la amend ruh da ka sorkar MDA, haduh mynta ngim tip ka jah shaei. President ka Khasi Students Union u Bah Lambok Sarwel Marngar, haba kren bad u Nongsaiñ Hima u la ong ban teh lakam ïa ka jingwan buhai shnong jong ki briew kiba nabar, ngi donkam ban pyntreikam ïa ka Meghalaya Residents Safety and Security Act. Na ka liang u Bah Lambok u la ong ruh ba naduh ba ka jylla Meghalaya ka la ïoh ïa la ka jong ka jylla, u pud u sam ka long rynghang, bad lada ngi kren halor ki jingdawa bapher bapher, ki don shibun ki jingeh kum ka jingdawa ILP, haduh mynta ngim pat ïoh. Shuh shuh une u nongïalam u la ong ruh ba na ka liang jong ki kynhun seng bhalang ki bapher bapher ki la ïakhih ban dawa ïa ka ILP, hynrei kaba sngewsih ka long ba haduh mynta kane ka aiñ ka long tang ha suiñ lane tang ka kyrteng, hynrei ngim shym la ïoh ïa ka. Shuh shuh na ka liang u Bah Lambok u la ong ba ka sorkar kaba thymmai, ka sorkar MDA, ka la dep ban wanrah hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ban ïatai ïa ka MRSSA, bad la ïoh ruh ïa ka jingmynjur ban amend, bad ka la phah sha u Lat ka jylla. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ïa mynta ym lah ban tip la kane ka bill ka don ha ïing u Lat ka jylla ne sha nongbah Delhi. Une u nongïalam u la buh jingkylli ruh kumno ka aiñ kaba thaw da ka jylla ka poi sha Delhi. Kane ka paw shai ba ka sorkar ka hap ban pan jingmut bad mynjur ban ïoh jingbit na nongbah Delhi. U la ong ruh, kam myntoi aïu ba ngin don ki nongïalam ne ba jied ïa ki MLA lada ïa ki aiñ hap ban phah sha Delhi ban ïoh ïa ka jingmynjur. Hi lada ngi ïakren shaphang kita ki aiñ kiban ïada, khamtam kita ki aiñ kiban regulate ïa ka jingwan rung bad wan buhai shnong jong ki briew ki nongshabar kiba ngim tip la kiba kumno ki wan sha ka jylla jong ngi. Naduh ba ngi ïoh ka jylla la jong, mynta la jan kynjoh shu saw, to mawmer ba 50, hynrei kum ka long tang ngi dang long rynghang ha baroh ki liang. Ngi kren shaphang u pud u sam, sha kiwei pat ki bynta, tharai kynjrong da ngi ktah ïa ki mat ba bun jong ka jylla kaba ka don. Hynrei la ngi kren thik ïa kane ka issue kaba ktah bad ka jingwan buhai shnong ne ka jingwan jlei jong ki briew nongshaba hapoh jylla jong ngi, ka dei ka mat kaba khia bad ka mat kaba baroh uwei pa uwei nongshong shnong u don ka jingangnud ba ka aiñ ka kanun kan treikam noh. Ki jingdawa kiba pher bapher ïa kita ki aiñ kanun, khamtam ka jingïakhih ban dawa treikam ILP, ka ju jia na kawei ka por sha kawei ka por, na uwei u snem sha uwei pat u snem, bad ka jingangnud jong nongshong shnong ba kan treikam. Hynrei hapdeng jingïaid lynti ban ïai dawa ïa kata ka aiñ ILP kaba ka ngi baroh baroh ngi sngewthuh bad ngi tip ka dei kawei ka mechanism kaba khlaiñ. Hynrei ngan shu pynkynmaw ha u 2010, naduh 2012, 13, ha kaba ka don ka jingïakhih bad ka jingïadawa ban ïa mih madan tu ka por namar pyntreikam, dawa pyntreikam ILP, hynrei ka sorkar tu ka por kam shym la pdiang bad ka kyntait mardor. Te pdeng jong ka jingïathir bad jingïatai bad ka sorkar ka la pynwandur ba katba ngi nang dawa ïa ki aiñ, khamtam katba ngi nang dawa ka ILP, la ngim don kano kano ka aiñ kaban mih bujli, la ka khlaiñ kam khlaiñ ruh ne tang tang ba dei ka aiñ kaban ïada bad kaban regulate ki briew nongshaba, nga sngew ba ka nang laitlan bad ka nang jur shuh shuh kata ka jingwan buhai shnong briew nongshaba hapoh jylla jong ngi. Te dei halor kata ka nongrim ha utu u snem ba na ka liang ki kynhun seng bhalang bapher bapher ryngkat bad ka jingïathir bad ka jingïai pynsngew sorkar ba ka sorkar ka la wanrah ïa kane ka MRSSA. Bad dei u 2016 ba kane ka bill nga lah ban ong ba ka la long ka aiñ ha utu ka por, kaba kynthup ba yn sa don te ki khyrdop ïa kaba ki briew shuwa ban rung shapoh ka jylla jong ngi ki hap ban ïoh jingbit, ki hap ban submit ïa ki kot ki sla, khamtam ki hap pyni ki wan leit ïew shane bad katno sngi kin shong kin sah hapoh ka jylla ka jong ngi. Te hynrei kaba sngewsih bad kaba sngewsdiaw bad sngewsah umdum ka long ba haduh mynta kane ka aiñ ruh ka dang shu long tang ha suiñ bad ka shu long tang ha jingkren bad shu long tang ka kyrteng, hynrei ban treikam katkum te ki bniat jong kata ka aiñ kam shym pat don ei ei hapoh madan. Hooid, ka sorkar ka ong kan pynkloi ban shna ïa ki khyrdop hangthie hapoh Umling, hynrei kum ka long mynta phi i trai paidbah sakhi, kam dei kata ka khyrdop ban talasi madan, dei ka long thik kumno ban address ba dei bad kane ka khlam jingpang Covid. Ban register ki briew kiba wan na shabar bad kumta ter ter, ba kin track ki wan na ei bad kumta bad ki sah sha ei khnang ba kin ïoh ïa ka ban bud dien ïa ki briew. Hynrei ban long ban address ïa kane issue influx nga sngew haduh mynta kam pat shym la long kaba biang pura ïa kaba kum u paidbah u angnud. Hynrei khyndiat snem ka la don pat ka jingïakren sharum shaneng bad khamtam ka jingïapynsngew na bun ki liang ba ïa ka dei wat ïa kane MRSA donkam ban pynkhlaiñ ban nang taksat shuh shuh ïa kita ki kyndon, kita ki bniat kiban nang pynkhlaiñ ïa ka kap. Ka sorkar kaba thymmai jong kane ka MDA ka la wanrah bad ka la wanrah ka jingdorbar thawaiñ bad la pass ïa ka, ïa kata ka amendment. Ka la phah sha u Lat jong ka jylla, hynrei kaba sngewsih ka long ngim tip la kane ka MRSA ka don mynta ha ïing jong u Lat ne ka don sha Delhi. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong ka long ba nga kwah ban buh ka jingkylli ka long ïa ka aiñ ba la thaw da ka sorkar jylla kumno ka poi sha Delhi. Te kane ka paw shai ba ka imat ba lada baroh ki kam kiba hap ban pan jingbit beit, ban ïoh jingmynjur beit napoh ka Delhi, na kata ka sorkar kmie nga sngew ban ong ba ka pyni ïa ka jingtlot bad pyni ba ka sorkar jylla kam don bor ei ei ban thaw aiñ. Te kan don jingmut aïu ïa ngi ba ngin ïa jied ïa ki nongthaw aiñ namar ban ïada ïa ka jylla baroh kawei. Te kane ka ai ba kita kiba don ha ka bor kiba synshar ïa ka jylla kin pyrkhat, hynrei na ka liang jong ngi ngi pynsngew ba kane ka aiñ ngim, ka dei sorkar, kamram sorkar pynkyntrei kam mut mut, pynkhlaiñ ïa ka, pyndep ïa ka khyrdop ban talasi mynder. Namar ngi sa kren ïa kata ka long ba ïa ka jingdawa ïa ka ILP haduh mynta ngim pat lah ban sngewthuh shano kan ïalam. Te la ïa ka ILP ngi ka sngewsah ha Umdum, ngim sngewthuh la ka sorkar India kan ai ne kam ai, kan mynjur ne mynjur. Hynrei kane ka aiñ la don pa jong ka jylla ruh la dang shu teh khum sah bad dang buhrieh sah, nga sngewbha ban ong ka dei kaei kaba nga sngewsih bad ka dei kaei kaba pynartatien ïa jingshong shngaiñ jong ka jylla bad jong ka jaitbynriew baroh kawei. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, khamtam ryngkat bad kiwei pat ki seng balang, ngi ju ïai pynsngew ïa kane. Ngim mynjur bad ngim kubur ruh hi ruh lano lano ba ïa kane ka aiñ kin hap ban pan ka jingmynjur na ka sorkar India. Te lada kata ka jingwanrah ïa ka amendment ba tang katto katne ym dei shibun, donkam ban phah ban pan jingmynjur na ka sorkar India, nga sngew ba ïoh lehse ka don kaei kaei sha lyndet. Te kane ka kyrwoh ba kane ka khubor ngi kwah ban kren shai sha sorkar ka long ba katba ngi dang ap ïa kata ka jingbishar, katba ngi dang ap ïa kata ka jingpyrkhat jong sorkar India la kan ai ne kam ai ïa ka ILP, ka sorkar jylla ka dei kamram jong ka pyntreikam mardor ïa kane ka MRSA. Katba ngi dang ap bad katba ngi dang ïakhun, katba ngi dang ïai dawa halor ba ïadei bad ka ILP. Te lada ïa kane ba don pa ym lah ban treikam, nga tharai ka jylla bad kum ka jaitbynriew ngin ym lah ban shong kli kti, ngim banse ïa ka ban pyrkhat kiwei pat ki lad ki lynti. Ma ngi la ïaid da ka lynti ba ngi pynsngew da ka jingïaishah, da ka jingïaburom ïa ka synshar khadar, hynrei ïa kaei jingthmu bad ïa kaei jingangnud ngi i ba la sdang ïa ka ban buhrieh, la sdang ïa ka ban nang pynslem shuh shuh ïa jingangnud jong paidbah jong ka jylla baroh kawei. Bad dei halor kata ka bynta na ka liang jong ka seng, ka kawei seng balang khamtam phi i na ka por sha por ngi ju pynlong ïa kine jingkhynra ha ki bynta bapher bapher. Ka dei shi bynta ba ngim kwah ba kiwei ki nongwei ki nongar kin wan sha jylla jong ngi ba kin long pynban kum ki nongshong shnong ba pura. Namar ngi kren ïa kata ka long ka jingsheptieng ka long ba nalor ba ki wan knieh ïa ka khaïi ka pateng, nalor ki wan pynbun khlieh hangne hapoh ka jylla, hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi, nalor ki pyrshang ruh ban hiar thma wat ïa ka shongkha shongman, ka jingtieng bad kham shyrkhei shuh shuh ka long ba lada ngim don ïa kita ki mechanism ïa ki ban control ïa kane ka jingwan buhai shnong ki briew shabar, shisien ka sngi ka jylla jong ngi yn sa long Chief Minister da ki bym dei ki trai ri trai muluk. Ha kata ka por nga ngeit ba lada ngi dawa sa kino kino ki aiñ kiba ïada ka jylla ïa ka jaitbynriew ruh kan ym don jingmut shuh. Te na ka liang jong ka seng da ka jingsngewrit ngi pynsngew, ngi kyrpad ïa ka sorkar jylla kaba mynta ba ka dei kamram jong ka ïa kaba pyni dei kam khamtam ïadei bad kane ka MRSA ba ka dei ban ïaid noh shakhmat. Te lada ïa kane ruh pynslem, la ong, la phah, la ai sha u Lat jong ka jylla, na ïing jong u Lat jylla la shu bna wer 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 wer. O, u hap ban phah bishar shuwa ka sorkar India. Nga sngew ba kane ka don kaei sha lyndet ïa ba ïoh lehse kim kwah ba kine ki aiñ ban ïada ïa ka jylla kan treikam hapoh ka jylla Meghalaya baroh kawei. Te lada ngi dawa ïa ki aiñ kim treh pyntreikam, ynda ki seng balang ki la shim ïa ka lynti ban pyntreikam hi ïa ki aiñ, ha kata ka por ki sa ong ba kine ki dei ki nongpynkulmar shnong bad ka sngewdon ka jingong ba ko ki seng balang wat nym shim ïa ka aiñ kati. Lada ngim shim ïa ka aiñ ka kti ban ïada ka jylla, ban ïada jaitbynriew, mano pat ban wan ïada, ban wan peit ngor, ban phikir ïa ka jaitbynriew ka jong ngi? Te na ka liang jong ngi kum ka seng khamtam, ngi don ka jingsngewkhia haduh katta katta ïa ka jinglong jingman hapoh ka jylla ka jong ngi, ka jingbun bad wan buhai shnong ki briew na shabar hapoh jylla jong ngi. Namar kine baroh ki jia bad ki long dei na ka daw ba ngim shym la don ïa kino kino ki aiñ kiban ïada kyrpang khamtam ïa ka jingrung jingmih ki briew na shabar hapoh ka jylla ka jong ngi. Te ngi sngewkhia haduh katta katta ïa kane ka kam. Khamtam ngi pynsngew sha baroh ki 60 ngut te ki nongthoh aiñ ba u paidbah u la pynkut ka mohor. To long serious ïa kane ka kam, pyntreikam ïa kane ka kam. Kam dei ka por ba ngin ïaleh politik ïa kine ki issue jong ka jaitbynriew bad issue jong ka jylla baroh kawei. Te kaei ba ngi kwah ka long, ngi kwah ba ki kam kin sawa. Ym dei tang te ki kam kin shu ïakren ne kin shu ong ngi dang amend, shi dang amend, katba ka jylla bad ka jaitbynriew kan ranghang, katba ki nongwei ki nongar kin nang ïoh ïa ka kabu ban wan phrung khlieh bad ban wad jaka kumno ban ïoh shong neh shong sah hangne hapoh ka jylla ka jong ngi.